khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Honorius Nongrum uba dei u rangbah dong ka shnong Nongrim Hills bad uba peit ïa ka surok na Urkaliar sha Nongrim Hills ban poi sha Rynjah, u la ïathuh ba ka jingslem ban pyndep ïa ka surok ka dei ba bun palat ka jingeh kaba ki ïakynduh bad ki shipai, namar mynta la lai bnai kim pat ai ka jingbit ban pom ïa ki san tylli ki dieng kseh kiba don harud surok na ka bynta ban pynheh ïa ka surok. Kane ka jingkwah ban pynshai u Bah Honorius Nongrum ka dei namar ha kine ki sngi ki riew paidbah ki la pynpaw ïa ka jingeh ïa ka leit ka wan namar ka jingbymshah ban ïaid kali na Urkaliar sha Nongrim Hills ban leit sha Rynjah, Umpling, Nongrah. U la ïathuh ba ïa kane ka surok la sdang ban khang ban ïaid ïa ki kali naduh u bnai Jymmang mynta u snem, hynrei ka jingsahkut ban pyntrei ka daw namar haba la tih ïa ka surok ki hap shna pynbha ïa ki paip um, nangta ki wire Jio, wire All India Radio, ki sainar bording jong ki shipai kiba pynïaid na poh khyndew, bad hap shna sa ïa ki nala ban pyntuid ïa ka um. U la pyntip ba ïa kane ka surok la dep shna kumba 50% namar don ki bynta ba la dep siang maw, kumta u la kyrpad ïa ki paidbah ban ïaishah namar ynda la shna bha ka jingsuk kan long ïa ki paidbah haba ki ïaid ki ïeng. Oh, ni post ma pynheh. Jar mo. Ni nala kaba ïaid ko shatei. La shna nala phi kiti kiti ki light phi. Oh, kiti mo. Shna thymmai ma ngi shipai kin phi. Pynleh ma ngi shipai ruh ban thied hap thied thymmai de kiti. Oh, ki pynïaid na poh mo ka wire. Kine wire. Kine ka ban ai um mo. Kine ba ai um, kine ba trei. Trei kilo kali. Kane phi ong ka khlaiñ mo, kane? Kane mo ba eh eh. Kane. Kane khlaiñ mo. Kam eh bha hangne kan ka boss. Mla ot tu dieng kseh te la. Alai. Kane surok mynshuwa. Hoi. La bam kan. La kam heh. Oh, te ba pop pop. Mo phi kynroh ne ban skhem na jrong kan. Phi ïathuh shuwa ïa ka kyrteng jong phi. Nga kyrteng jong nga dei Bah Honorius Nongrum. Nga sah hapoh Lower Nongrim Hills. Te nga peit kine ki kam jong ki, dei jong defense, jong ki defense, namar ba sa kawei ruh ba nga dei ïa tad u rangbah dong shane. Te nga ïaid kine ki kam ïa sini baroh khoit, ngi ïathuh lang barabor hi kin. Te kaba dei ban ken ki jingpang ki post, don kine kitai baroh khoit, te ngi shim permission jong sipai nangne shuwa kin. Te kawei pat kam long ban ken ïa ka bynta kane ka surok kawei pat. Te kane ka long ka, ma balei ka dei jong sipai jaka phi. Te ka long ka jynjar ba ïa u khynnah ba paidbah ruh ban ïa peit lang hangne ban kyrpad em ka kam ne ka jynjar ba. Namar balei teng teng la tih ki paip kumto, la tih ne surok ki paip ki la pra. Long ki la sniew. Lada teng teng ba ki company Jio ruh ki don lang. Jio company ruh long shapoh shapoh ruh ki maintenance ba sniew ruh hap shna. Mynta ka wan ka pipeline nangne shatei, nangne shatei, batai phi ka dei jong ka line jong ka All India Radio. Jong ka All India Radio ruh wan planning hap sa ïaid ka kam. Hi, ka shim por ban batai long ba, ai sa la dei pipe pyn hap pynshna pyn repair biang baroh khoit kine surok mynta kin. Te ba dei jong sipai ruh pat shu buh ka ïaid electricity light ka na shapoh underground ruh em. Te kito ruh ngi hap pynleh, ngi hap leh khlieh biang sha, ngi hap pyndait thymmai ruh da kawei pat jong ki ban pyndait. So mynta so kine ki post, so kine ki dieng kseh, kiba dang bun, ki dang san tylli dieng kseh, san tylli dieng kseh te ngi la ai shithi ruh pat mynta la don, la ai pynai shithi shapoh MS department. Te ki phah ïa nga shapoh 101 area, te na 101 area ngi la wan mynta la don la lai bnai tam mynta. Te kata ka jingdieng kseh ban ot ruh kim pat ai permission ïa ngi ruh mynta ruh. Te ka shim jingeh ba balei ban wan pyndep ka surok ka kham jingeh ïa ngi namar balei. Ngi kwah ka surok ban pynheh kin, ban heh kan biang ba kan long ba kan long paka kin. Namar shin ba ngi la trei, shin ba la trei pat long ka dieng kseh ruh long ka surok ruh ka la maintain ma kin ka long ta phi. Ka maintain ne kata. Sa kawei maintain pat long ba ki convert ki nala kine tai hangne kam don mynshuwa. Mynta ngi hap leh baroh khoit ki convert kane katai kine tai ki convert nala hynriew tylli ki nala drain ruh. Kaba ïaid shapoh, kaba sharum, ba dap shnong shapoh ruh, bad kaba nangtei naneng, convert nala nangtei naneng ruh ka don lang. Ka don hynriew tylli ki drain area. Te mynshuwa kam don ka nala, mynta ngi hap leh nala ba ïa baroh khoit. Ba dei hangta ita kin, namar balei kata ka kham slem khyndiat. Te nga shu kyrpad ong da paidbah baroh long ïaishah ki khyndiat. Ma balei ka don ka por ka don hi ban ïa pyndep, ïa pyndep hi, te ma hap ïaishah ki nongpaidbah ruh mo. Ym lah ban ong ba ngi ruh baroh ngi lah ban pynbiang kane tai ban ong, te ma long ka surok pat de, bad surok mynta ba ka bon ka jur slap. Ka jur slap pat de ka kham ki nongtrei nongbylla pat de la shna nala hangto pat hap sangeh noh, cement kane ta ka tan noh ka pat. Mynta leh kawei nala ban shna kawei noh hap leh biang arsien arsien. Te ka shim jingeh eh mo, namar balei ba kat ban shna nala hangto la shna la pra biang, hap leh biang ba thymmai, hap shna thymmai biang. Ta kata kin. Te sa kawei pat de namar balei ne hapoh shithi une shipai ne pat de la ai license sawsien tu um kurbar, namar balei u sngap shuwa. U sngap u dei na jrong state, then sa ai ka permission. Kata la ka jingeh ha ngi tu phi. Shipai u ne phi ong? Dei kane hapoh MES, kane CEWD. Kane harum. Bad hangtei haneng bad dei jong ka MES, dei jong ki power, ki electrician kine tai, jong ki light kine tai kin. Ba hangtei haneng bad kin. Ta ka daw. Phi ong kine ki diengkseh, katno tylli ki diengkseh ba? Ki diengkseh ki don san tylli diengkseh ne. Ka mut phim pat ïoh permission. Ngim pat ïoh permission mynta la lai bnai la ai permission, ngim pat ïoh permission. Te ïa nga pat nga leit shapoh office mynta kane shapoh Cantonment Area 101 area hangtei. Te nga leit kynduh ïa ki te ïa ong ba ka shithi te kim pat phah. Te por nga leit kynduh ïa ki hadien arsien laisien nga leit kynduh, laisien kaba laisien nga leit kynduh. Te ïa ki phah ban shapoh Guwahati te nga la phah sha Guwahati, ïa ong la phah sha Guwahati. Te kane ka daw na poh Guwahati te ngam tip shuh te ma nga te na ka side na ka dei ba nga te nga la leit shapoh office, nga dep ai ki shithi baroh khoit ban mait ïa kine ki diengkseh. Te na ka liang ka department PWD ruh ka la leh kaba bha ïa, namar balei ka la hap ïaid sha na poh forest department kane tai mo, te hadien na ka forest department bad ki ong em. Ki hap ïaid sha na poh kane ka poh shipai kin. Na poh kane poh shipai MES ne, te sa ai ka poh CEWD kin. Te u department PWD pat u ne, u ne ba u hap shimti noh, te nga la shimti noh ma nga hangto, ba nga leit pat nga la shimti noh ma nga kine ki diengkseh kine tai baroh khoit kine. Te nga leit shapoh office i baroh khoit kata kin. Kane ka surok naduh mynno la sdang ban shna, naduh ban khang? Kane surok la sdang naduh bnai ba 20 tarik nga sdang. Ban khang ïa kali ruh. Ïa khang ïa kali shi bnai shuwa. Te long ka wan noh to ka long kumta kine ki kyndoh ka long ki kyndoh na pat ka sniew na pat matai phi namar balei ki long down na balei matai phi namar balei ki tang ki nala. Ki nala ki bun palat ki nala drain ne tang ma kam don phi nala ne tang kata kin. Namar kawei. Namar sawpynti nala ruh la lap pipe te. Ngi la khlong ruh ba khoit kane jingkhlong ruh kumne ba kai na phi. Ban bret ïa kane ka jaka ruh kumne ba kai na phi. Ngi hap ïa wad ka jaka ruh ban ngi bret jaka ba kham jan kin. Te ka kam ka kloi kin. Phi, lada ba bret, da leit bret shaduh shapoh sha thaiñ shabar shane shatai te shah complain kai. Te ngi dang bok ba ngi ïoh jaka hangne ki dang ai ngi dang ïa ken ma ki shnong ki thaw baroh khoit ba dei ba nai te ngi ïoh ka jaka ba ngi bret kin kine kiba la khlong baroh khoit kin ka jaka ngi ïoh ban bret ka jaka ba biang kin. Ba dei kata ngi dang ïa pynkhuid ngi leh kin. Katno bnai ka buh target ne ka sorkar? Nga buh target te long at least mynta te phi la i ka kam ka long no ka la kham ïaid shat ïa namar ba tang kitu ki nala hangtai te, mostly te namar balei dang don sa ki ma ngi tang la diang siang Mawsling phi. Te dep siang Mawsling bad ngi nang su to don brang pudo. Ba long brang pa u maw ruh ba heh, te ngi hap siang sa kitu ruh. Te dep siang kitu pat la sa dei pat mynta te phi shu da ba slap te August, July, te pat lah ban siang rong. Te nangtu pat nga request pat long hapoh ka por ba ngi lah siang rong. Long na ka side jong nga. Nga ong ba ngi hap khang biang kin, hap ken biang sha u chief engineer te SDO ban khang biang pat sha shi bnai bnai, por ba siang rong pat kata. Te kata nga request na ki paidbah long ha por ba siang rong. Long hato ki por ki bnai ngi hap khang ïa kin shi bnai bnai. Ma balei ka siang rong rong pat ka wit kin. Oh, ka mut long da phi la siang ïa ki te ki Mawsling baroh. Mawsling baroh. Ngi shah pynïaid, pynïaid pat kin. Te hato ka por, ha por ba siang rong pat ngin khang biang kin. Ban step kin. Ban step. Ngin hap khang pat kin namar ba balei. Shi ba la siang rong te ki hap ïaid. Ki wit phi kata ka daw. Ban step ka kam kin. Katno percent ïa mynta rai shu buh? Poi 50% ïa? Mynta la poi 50%. Ka kam kin 50% la poi. Mynta u snem la thikna ba kan dep? Em, mynta u snem la thikna ban dep kane. La thikna. Tam don ïa ka jingwit. Tam don ïa jingwit. Ïa tang kita kine ki diengkseh kine tai jong u sipai ba dei ban ai permission te. No, ka. Ki kali kiba ïaid nangne surok ba ki. Mostly te ki bun ba ïaid ki bike, scooty ki ïaid hi. Na Nongrah, na Rynjah. Na Nongrah, na Rynjah, na ding na Palang, ki don na Pohkseh, ki don ba bun hi, tangba long kawei kawei jaka pat long request paidbah ba ki la don ka lynti lynti shapoh Umpling, don ba leit shapoh Umpling ne, ki don sa ba leit ne, ki don sa ki la pynïaid na state kin. Tangba katkum ka jingïaid pat de office pat nangne, ka don ka office hangne, kane hajan, CEWD, ka don ne hajan. Te katu pat ka ïaid beit shane shapoh office nangne, ka ïaid nangne. Te ngi kham disturb ka jaka hangto jaka ruh ba ngin shna jong ki office ngi buh. Tangba mynta ngi kham pat disturb ban shna katu phi, namar balei ngin sa disturb ma ki ba dang shna. Ngi pynïaid pynshah jong ba dei main jong paidbah ne ban ïaid kin, ban pyndep noh kloi kin. Ka khlem ka liang u contractor ba khot u la request u la pyndep hi ba la pyndep te ngin pyndep beit ki kam ba dei ne. Tangba dei diengkseh ba ban dam tam pat ïa promotion te kan heh kumno surok. Donkam ka jingpynheh. Pat diengkseh mut pat lah ban pynheh. Pat lah ban pynheh, namar balei ngi hap rul, hap ai Mawsling, hap ai biang katu ka side phi. Te mynta shi sting tang tu shiliang te kam long phi. Ta ka daw kin. Kano jingheh mynshuwa ka rit, mynshuwa kano jingheh mynta? Mynta te la tam po, mynta te ngi ïoh 7 meter na ngi. Mynshuwa kano? Mynshuwa te ka don 5. 16. Mut la kham heh. Kham heh mynta. Lada dep surok ka jingmyntoi ïa ki paidbah. Ka jingmyntoi bha kin, ki paidbah. Ma balei ka leit ka wan kane katai ruh khot. Lada mynshuwa da ka khruh surok so khruh so khram surok mynshuwa kane. Te mynta ban ïaid ka long ka la flow beit kin. Pynsi kawei ka surok kaba best palat de kane. Ka long kumtu surok ban leit sha Gurlain no. Gurlain. Gurlain ïa ngi state shapoh la wan wan ka long kumtu kin ka ïaid line surok ka long kumtu kin. U paidbah suk u paidbah kin. Mata kin. To khublei shibun.